Ha kane ka Mass bakhuid to ngin duwai kyrpang na ka bynta i Shanbok Simiong ba in pass ïa ki exam ba i la dep thoh, bad kumjuh ruh to ngin duwai ba in ïoh ka jingkor jingkhiah met bad mynsiem. Shim jingrwai sdang Mass bakhuid nombar 338. Wan baroh ko hynmen ko para, wan ïaroh jingisynei bad jingbha. Ka jingïeit khlem jingsdang khlem jingkut jong U Trai u bymjukut. Ngan ïai rwai ïai kynhun ïa U Trai. Na kam ba u nang leh khlem wai. Na suda ïa mariang u mutdur. Sngi u sei ka pyrthei ïa ki khlur. Wan baroh ko hynmen ko para, wan ïaroh jingisynei bad jingbha. Ka jingïeit khlem jingsdang khlem jingkut jong U Trai u bymjukut. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid kin don ryngkat bad phi baroh. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Jisu Khrist, mynta ka sngi ngi rakhe ka sngi burom jong ka Agnes Bakhuid, ka theisotti bad ka martyr. Haba ngi pule ka jingim jong ka Agnes Bakhuid, ngi shem ngi ïohi ka Agnes Bakhuid ka la im kaba ka jingim kaba khuid haduh katta katta, bad ka la im ba tang ban pynsngewbha ïa U Blei bad ban pynkmen ïa U Blei bad khlem leh pop. Ka la im kaba ka jingim kaba khuid haduh katta katta, bad ka la im kum ka la ïap kum ka martyr. Bad ka jingim, bad ka jinglong jong ka Agnes Bakhuid hikai ïa ngi iwei pa iwei ba ngi dei ban kyntait ïa baroh ki pop, bad ngi baroh ngi dei ban im kaba ka jingim kaba khuid, ka jingim kaba thymmai. Ka la ïap kum ka martyr haba ka la don tang 13 snem ka rta. Bad ka la ïeit ïa U Blei naduh ka dohnud, ka la ïeit ïa U Jisu naduh ka dohnud, dei na kata ka daw ka la ïap kum ka martyr khlem leh pop ei ei. Ha kane ka Mass Bakhuid ko hynmen ko para, katba ngi rakhe ka sngi burom jong ka Agnes Bakhuid, ngi baroh ngi dei ban kyrpad ïa U Jisu, ngi baroh ngi dei ban duwai ba ngi ruh ngin kyntait ïa baroh ki pop, ba ngi ruh ngin ïoh ka bor, ka jingshlur ban kyntait ïa baroh ki bor jong u bymman, bad ngi baroh ngin im kaba ka jingim kaba khuid. Ngi baroh ngi dei ban leh na dong sha dong tang ban pynsngewbha ïa U Blei, tang ban pynkmen ïa U Blei, ngim dei ban pynkmen ïa u bymman lyngba ki pop. Ha kane ka Mass Bakhuid to ngin kyrpad ïa U Jisu ban ïarap ïa ngi ba ngi baroh ngin im kaba ka jingim kaba khuid. Bad kumjuh ruh mynta katba ngi don ha khmat U Trai, to ngin aiti ïa baroh ki jingthmu jong ngi ha khmat U Jisu mynta. To ngin duwai kyrpang na ka bynta ki ïing ki sem jong ngi, na ka bynta ki kmie ki kpa jong ngi, na ka bynta ki khun ki kti, ki hynmen ki para jong ngi, ki paralok ki paraman jong ngi baroh. To ngin duwai kyrpang na ka bynta baroh kiba pang kiba shitom, kham kyrpang ki tymmen hapoh hospital mynta. To ngin duwai na ka bynta baroh ki nongpop ba kin kylla kaba mut. To ngin duwai na ka bynta baroh ki mynsiem kiba la khlad noh na ki ïing ki sem jong ngi. To ngin duwai na ka bynta baroh ki mynsiem kiba don hapoh diengpynkhuid. To ngin duwai na ka bynta baroh ki briew kiba dang kyrni ha ka jingdie kiad, jingdie duma, jingdie drug, ai ba kin kylla kaba mut lyngba ka jingduwai jong ngi. To ngin duwai na ka bynta ka Inner Healing Retreat kaban sa wan naduh 30 tarik. To ngin duwai na ka bynta kito kiba la dep register kyrteng jong ki. Ai ba kin ïoh pdiang shibun ki jingkyrkhu jong U Blei halor jong ki katba ki shim bynta ïa ka retreat. Katba ngi nang aiti baroh kine ki jingthmu jong ngi mynta ha khmat U Trai, da ka jingsngewsih kaba khraw to ngin pan map na U Trai na ka bynta ki lade ki lad jong ngi, na ka bynta baroh ki pop jong ngi. To ngin kyrpad ïa U Jisu mynta ban pynkhuid bad ban sait khuid ïa ka dohnud jong ngi na baroh ki pop. Khnang ba U Jisu un wan shisha hapoh ka dohnud jong ngi bad U Jisu un kyrkhu kyrdoh ïa ngi iwei pa iwei. Mynta da ka jingsngewsih kaba khraw to ngin duwai lang. Nga phla ha U Blei Badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ka jingpyrkhat, da ka ktien, bad da ki kam, da ka jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïasaid bathei sawdong, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei Badonbor baroh un isynei ïa ngi bad yn da la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist ko Ba, ko Khrist ko Rat, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist ko Ba, ko Khrist ko Rat, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ko Blei Badonbor baroh ba im junom, me uba jied ïa kiba tlot ha ka pyrthei ban pynthame ïa kiba khlaiñ, to sngewsynei ban ai ba ma ngi kiba rakhe ïa ka sngi kha sha bneng jong ka martyr jong me ka Agnes bakhuid, ngin lah ban bud ïa ka jingaineh jong ka ha ka jingngeit. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka kitab banyngkong u Samuel. Ha kito ki sngi u Dabid u la ong ha u Saul, wat shah ba uno uno u briew un tlor mynsiem na ka daw jong u. U shakri jong phi un leit bad ïakhun ïa une u Philistia. U Saul pat u la ong ha u Dabid, phin ym lah ban leit pyrshah ïa une u Philistia ban ïakhun bad u, namar ba phi long u khynnah samla, ma u pat de u la long u riewïaleh naduh dang samla. Te u Dabid u la ong, U Trai uba la pyllait im ïa nga na ka tyrsim u sing bad na ka tyrsim ka dngiem, un pyllait im ïa nga na ka kti une u Philistia. Kumta u Saul u la ong ha u Dabid, khie leit, bad to U Trai un don bad phi. Te u la shim ïa la u diengduh ha ka kti, bad u la tam san tylli ki maw kiba jlih na ka wahduid, bad u la thep ïa ki ha ka jhula ne ka ïarong nongap langbrot jong u. U la bat ha ka kti ïa ka batur syrwiah, bad u la leit shajan uta u Philistia. Uta u Philistia ruh u la wan tur bad u la poi hajan u Dabid lem bad u nongkieng stieh jong u, uba ïaid ha khmat jong u. Bad haba uta u Philistia u la peit, bad u la ïohi ïa u Dabid, u la beiñ ïa u. Namar u la long tang u khynnah samla, uba saw kyrang bad u bhabriew ka dur ka dar. Te u Philistia u la ong ha u Dabid, hato nga dei u ksew, ba me wan sha nga da u dieng? Uta u Philistia u la tim la tla ïa u Dabid da ki blei jong u. Te u Philistia u la ong ha u Dabid, ale sha nga, ngan ai ïa ka doh jong me ha ki sim jong ka suiñ, bad ha ki mrad jong ka lum ka wah. U Dabid pat u la ong ha u Philistia, me wan pyrshah ïa nga da ka waitlam, da u sum, bad da u khapor, hynrei nga te nga wan sha me ha ka kyrteng jong U Trai ki paid, U Blei jong ki kynhun ïapom ka Israel, ïa uba me la beiñ. Ha kane ka sngi U Trai un sa aiti ïa me ha ka kti jong nga. Ngan sa pynïap ïa me bad ngan khrai ka khlieh jong me. Ngan sa ai bam ïa ki met ïap jong ki paid Philistia mynta ka sngi, ha ki sim jong ka suiñ bad ha ki mrad khlaw jong ka khyndew. Bad kumta ka pyrthei baroh kan sa tip ba don U Blei ha Israel. Bad une u paid lymbung un sa tip ba U Trai u pyllait im ym da ka waitlam bad da u sum. Namar ka thma ka dei ka jong U Trai, bad un ai ïa me ha ka kti jong ngi. Haba uta u Philistia u la ïeng bad u la tur shajan ban ïakynduh ïa u Dabid, u Dabid ruh u la mareh thait thait sha ka jaka ïaleh ban ïakynduh ïa u Philistia. Te u Dabid u la kloh ïa ka kti hapoh ka pla, bad u la sei uwei u maw. U la kawang ïa u, bad la dei phak ïa uta u Philistia na shyllangmat. U maw u la ngam ha ka shyllangmat jong u, bad u la kyllon da pyllup ha khyndew. Kumta u Dabid u la jop ïa u Philistia da ka batur syrwiah bad da u maw. U la pynkyllon ïa u Philistia bad u la pynïap artat ïa u. Ym shym don waitlam ha ka kti u Dabid. Te u Dabid u la mareh bad u la ïeng halor u Philistia, bad u la shim ïa ka waitlam jong u kaba u la sei na ka jingsop. U la pynïap ïa u, bad da kata hi u la khrai ïa ka khlieh jong u. Haba ki Philistia ki la ïohi ba u khlawait jong ki u la ïap, ki la phet krad. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Salm 144, nombar 863. 863. Antiphon ba ar. Ngan rwai U Blei ka salm thymmai, haduh tara ba bun ksai ngan rwai. Ha me ngan rwai jingrwai thymmai, them duh tara ba bun phew ksai. Me uba ai jingjop ki syiem, ïa u Dabid me la pyllait. Na ka waitlam i tim shyrkhei, pyllait ïa nga isynei ko Blei. Na ki riewsniew ki riewlamler, kiba shukor ba smai lamler. Ngan rwai U Blei ka salm thymmai, haduh tara ba bun ksai ngan rwai. Haleluia, haleluia, haleluia. U Jisu u la ïalap ïa ka khubor babha jong ka hima, bad u la pynkoit ïa man la ki jingpang hapdeng ki briew. Haleluia, haleluia, haleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Markus. Ka burom ha me ko Trai. Ha kata ka por, u Jisu u la leit biang sha ka synagog, bad la don hangta uwei u briew uba dkhoh ka kti. Te ki la thap ïa u ban ïohi lada un pynkoit ïa u ha ka Sabbath, ba kumta kin ïoh ban kem daw ïa u. U Jisu u la ong ha uta u briew uba dkhoh ka kti, "Ale shane shakhmat." Nangta u la ong ha ki, "Kaei kaba shong aiñ ha ka Sabbath, ban leh bha ne ban leh sniew, ban pyllait ïa ka jingim, bad lane ban pynïap?" Ki pat ki la sngap la ka sngap. U Jisu u la peit sawdong ïa ki da ka jingbitar, u la sngewsih artat ïa ka jingmutlop jong ki, bad u la ong ha uta u briew, "To khner ïa la ka kti." Te u la khner bad la pynkoit ïa ka kti jong u. Ki Pharisi ki la mih na ka synagog, bad shisyndon ki la ïakynduh bad ki Herodian ban ïasylla kumno ban pynïap ïa u Jisu. Ka Gospel jong u Trai. Jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha u Jisu Khrist. Sa shisien ha ka Gospel mynta ka sngi, ngi ïohi ïa u Jisu u la rung hapoh synagog ha ka sngi Sabbath. Bad haba u Jisu u la rung ha ka synagog ha ka sngi Sabbath, u Jisu u la ïohi uwei u briew uba dkhoh ka kti. Bad u Jisu u kwah ban pynkoit ïa u. Bad u Jisu u la ïohi ruh katto katne ngut ki Pharisi ruh ki don hapoh synagog. Balei ki la wan hapoh synagog? Ym dei ban duwai, ym dei ban hikai ïa ki briew. Ki Pharisi ki la rung hapoh synagog ban peit, ban wad daw, ban kem ïa u Jisu. Ki la wan ban peit hato u Jisu u pynkoit ne em ïa uto u briew ha ka sngi Sabbath. Lada u Jisu u pynkoit ïa u ha ka sngi Sabbath, ki la kwah ban kem ïa u, bad ki la kwah ban pynïap ïa u Jisu. Bad u Jisu u la sngewthuh ïa ka jingthmu jong ki Pharisi. U Jisu u la sngewthuh ïa ka jingthmu jong ki Pharisi, bad ha ka Gospel mynta ka sngi la ïohsngew, u Jisu u la peit sawdong da ka jingbitar, u Jisu u la sngewdom ïa ki Pharisi. Bad u Jisu u la kylli kaba ka jingkylli. U Jisu u la peit ïa ki da ka jingbitar, bad kumjuh ruh u la sngewsih artat ïa ka jingmutlop jong ki, bad u Jisu u la kylli, "Kaei kaba shong aiñ ka Sabbath, ban leh bha ne ban leh sniew, ban pyllait ïa ka jingim ne ban pynïap?" Ki la kylli, u Jisu u la kylli kaba jingkylli ïa ki Pharisi bad ki briew baroh. Hynrei na ka Gospel ngi la ïohsngew ki la sngap la ka sngap, kim lah ban jubab ei ei. Bad u Jisu u la ong ïa uto u briew ban khner ïa ka kti, bad u la khner kti, bad shisyndon u la ïoh jingkoit jingkhiah. Ko hynmen ko para ba ïeit ha u Jisu Khrist. Lyngba ka Gospel mynta ka sngi u Jisu u dang hikai ïa ngi iwei pa iwei ban leh bha, ban ngim dei ban tieng ïa kiwei ban leh ïa ki kam babha. Ngim dei ban tieng ïano ïano ruh ban leh ïa ki kam babha. U Jisu u la rung hapoh synagog bad ki Pharisi ruh ki don hapoh synagog, bad ki Pharisi ki la khang ïa u Jisu ban leh ïa ki babha ha ka sngi Sabbath. Ka mut ki Pharisi kim ïeit ïa U Blei naduh ka dohnud bad kim ju ïeit ïa ki para briew. Kim don jingïeit na U Blei hapoh ka dohnud bad kim ju ïeit ïa ki para briew. Kim ju ïeit ïano ïano ruh. Ki la leh na dong sha dong tang ban pyni ïa kiwei. Ki la wan hapoh synagog, ki la hikai ïa ki briew, bad ki la duwai ruh hapoh synagog, ym dei naduh ka dohnud. Tang da ka shyntur ki Pharisi ki la duwai, tang da ka shyntur ki la hikai ïa ki briew. Hynrei ha ka jingim jong ki pat naduh ka dohnud kim don jingïeit ha U Blei na ka bynta U Blei, bad kim ju ïeit ïa ki para briew. Bad ki la wan mynta ka sngi ha ka synagog ban khang ïa U Jisu ban leh ïa ki babha. Hynrei U Jisu da ka jingshlur, da ka bor jong ka Mynsiem Bakhuid, U Jisu u la pynkoit ïa uto u briew uba pang bad u la ïoh jingkoit jingkhiah. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Jisu Khrist, mynta ka sngi katba ngi dang puson shaphang kane ka gospel, ngi dei ban kylli ïa lade. Hato nga tieng ïa ki briew bad hato nga sangeh ban leh ïa kiei kiei kiba bha, ki kam babha? Bun sien ha ka jingim jong ngi, ngi ruh ngi ïoh lad bun ki lad ban leh ïa kiei kiei kiba bha, ki kam babha. Ngi leh, ngi ïoh ïa ki lad ban ïarap ïa kiwei, ban shong lang bad kiwei, bad ban pyntngen ïa kiwei, ban leh jngoh ïa kiba pang kiba shitom, ban leh jngoh ïa kiba sngewsih, ban ïarap ïa kiba duk, ban ïarap ïa kiba tlot. Hynrei hato ngi sangeh ban leh ïa kito ki kam babha haba ngi pyrkhat lada kiwei ki ïohi kin kren kumno, kin leh kumno? Hato ngi sangeh ban leh ïa kiei kiei kiba bha namar ngi tieng ïa kiwei? U Jisu ha ka gospel mynta, wat lada ki Pharisi ki don hapoh synagog ruh, da ka jingshlur u la leh ïa kiei kiei kiba bha, u la pynkoit ïa uba pang. U Blei u la phah ïa u Jisu ha kane ka pyrthei ban pynim ïa ngi baroh, ban pynim ïa ki briew, ban ïalap ïa ka gospel, ban pynkoit ïa kiba pang, bad ban beh ksuid. Kato ka dei ka mission jong U Blei, kato ka dei ka mission jong u Jisu. Bad u Jisu u la wan, bad da ka jingshlur u Jisu u la leh, u la ïalap ïa ka gospel, u la ïalap hapoh synagog. Wat lada ki don ki Pharisi ki don hapoh synagog ruh, ki la ïalap ïa ka gospel, bad u Jisu u la pynkoit ïa kiba pang. Haba u la ïohi ïa kiba pang kiba shitom ha khmat jong u, u Jisu u la pynkoit ïa kiba rabor. Hooid, ki Pharisi ki don hapoh synagog, ki la ïeng hapoh synagog ban wad daw ban kem ïa u Jisu, hynrei u Jisu khlem tieng, namar u Jisu u tip, kane ka dei ka mission jong nga, kane ka dei ka kam jong nga, U Blei u la phah ïa nga ban leh ïa kane, ban pynkoit ïa ki, ban pyllait ïa ki, ban pynim ïa ki briew. U Jisu u la tip ïa ka mission jong u. Te u Jisu khlem tieng, bad u Jisu u la dmok ïa ki bymman, bad u la pynkoit ïa kiba pang ksuid. U Jisu u la leh ïa kiei kiei kiba bha, khlem tieng ïa uno uno ruh. Te lyngba gospel, kumno ka para, u Jisu u dang pynkynmaw ïa ngi iwei pa iwei, u Jisu u dang hikai ïa ngi iwei pa iwei ban leh ïa kiei kiei kiba bha, ngim dei ban tieng ïa uno uno ruh. Lada ngi leh ïa kiei kiei kiba bha, ngi dang pynkmen ïa U Blei, ngi dang pynsngewbha ïa U Blei. Hynrei wat ha ka jaka ngi dei ban leh ïa kiei kiei kiba bha, haba ngi sangeh ban leh ïa kiei kiei kiba bha, bad lada ngi leh ïa kiei kiei kiba sniew, ngi pynsngewsih ïa U Blei, bad ngi dang pynkmen ïa u bymman. Ngi dang pynkmen ïa u bymman, bad ngi dang pynsngewsih, ngi dang pynïam ïa U Blei. Kumno ka para baieit ha u Jisu Khrist, ha kane ka Mass bakhuid, to ngin kyrpad ïa u Jisu ban ïarap ïa ngi iwei pa iwei, ba ngi baroh ngin ïoh kata ka jingshlur ban leh ïa kiei kiei kiba bha. To ngin ym sangeh ban leh ïa ki kam babha. Wat lada ki briew ki peit ïa ngi, wat lada ki briew ki kren beiñ ïa ngi, wat lada ki briew ki bishni ïa ngi, ngim dei ban sangeh ban leh ïa kiei kiei kiba bha. Ki kam babha ngi dei ban leh beit. Lada ngi leh beit, U Blei un kyrkhu ïa ngi, u Jisu un kyrkhu kyrdoh ïa ngi, bad lyngba jong ngi kiwei ruh kin pdiang ki jingkyrkhu. To ngin pan map ruh ha kane ka khyllipmat, na ka bynta ki por ngi la sangeh ban leh ïa kiei kiei kiba bha, ki kam babha, namar ngi tieng ïa kiwei, namar ngi sngew lehrain, namar don bun ki briew ïeng hajan jong ngi, bad ngi sngew lehrain, bad ngi tieng ban leh ïa ki kam babha. To ngin pan map na ka bynta ki por ngi la sangeh ban leh ïa kiei kiei kiba bha, bad ngi la leh ïa ki kam basniew, na ban pynkmen ïa kiwei, ban pynsngewbha ïa kiwei. Bad to ngin kyrpad ïa u Jisu ban ai ïa ngi kato ka jingshlur, ka bor ban leh ïa kiei kiei kiba bha da ka jingïeit kaba khraw. Yn ïaroh ïa u Jisu Khrist. Amen. Sngewbha ïeng. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist Khun ba marwei jong U, U Trai jong ngi, ïa ba la pynah U Mynsiem Bakhuid, ïa ba la kha na ka Maria Theisotti, ïa ba la shah ha Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap, la tep ïa u, u la hiar sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki baïap, u la kiew sha bneng, u shong sha khmat U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan bishar ban ïeng bad ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. 385. Pdiang Trai Kynrad kine ki jingtyrwa jong ngi, ki soh babha jong ka jingtrei shitom jong ngi. Me ba la kyrkhu ïa ka u sep ba me la tep. Blei Kynrad kine hangne ngi wan tyrwa. Pdiang Trai Kynrad kine ki jingtyrwa jong ngi. Ngi ummat ksiar, ummat rupa ba la pynmih. Namar ka pap ka sang ba ban ha ïing ha sem. Kaba ring sdot ring shuwa ïa ngi man la ka sngi. To duwai ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. Trai pdiang jingkñia na kti jong phi. Ka bynta ka jingïaroh ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ka balang bakhuid jong u baroh kawei. To ai ba ki jingtyrwa ba ngi wanrah ha ka sngi kynmaw burom ïa ka Agnes bakhuid, kin ïoh ïa ka jingpdiang shun jong me, ko Trai, ngi kyrpad, kumba ka jingïaleh ha ka jingshah shitom jong ka, ka la long ka jingtyrwa kaba pynsngewbha ïa me. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka, ban ainguh ïa me ko Kynrad ko Kpa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut. Namar ka snam jong ka martyr, ka Agnes bakhuid, ïa kaba la plie ban phla ïa ka kyrteng jong me, ha kaba pyrthubud ïa U Khrist, ka pynpaw ïa ki kam ba phylla jong me, da kiba me pynjanai ïa ka bor jong me ha ka jingtlot jong ngi, bad me pynkhlaiñ ïa kiba tlot bor ban sakhi ïa me lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Bad namar kata, ryngkat bad ki bor jong ka bneng, ngi ïai mane ïa me ha kane ka pyrthei, da kaba pyrta shi junom sha ka burom jong me. U Bakhuid, U Bakhuid, U Trai U Blei ki paid, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to Trai U Blei sha throne. Hosana ïa U Blei junom. Yn ïaroh ïa uba wan ha ka kyrteng U Trai. Ko hynmen ko para, sa shisien ha kane ka khyllipmat da ka jingngeit kaba khraw, ryngkat bad une u kpu bad kane ka waiñ, to ngin aiti baroh ki jingthmu jong ngi ha khmat U Trai. Katba U Jisu un pynkylla ïa une u kpu bad ka waiñ kum ka met bad ka snam jong u, to ngin duwai ba U Jisu un pynkylla ïa ka dohnud jong ngi bad ka jingim jong ngi. Da shisha, me long uba khuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin dup kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim, bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la leh ïa bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim, bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi, bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam dune u kpu, bad ngi die ïa kane ka khuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai. Tad haduh men wan. Namar kata ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai, u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidam namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïa bynta ha ka met bad ka snam u Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da u Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Leo u kpa bakhuid jong ngi, i Wilbert Marwein Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, ka Agnes bakhuid, u Francis de Sales bakhuid bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïa bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me u Jisu Khrist. Da u, lem bad u bad ha u, kan long ha me U Blei u Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong u Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Sa shisien to ngin aiti baroh ka jingthmu jong ngi ha khmat U Trai bad da ka jingngeit kaba khraw. To ngin duwai ka jingduwai U Jisu u la hikai ïa ngi ban duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ka dkhang jong ngi, kumba ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïarap na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, Ka jong me ka bor bad ka burom junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ka jingngeit jong ka balang jong me bad ha ka jingsbun jong me. To ai ha ka ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me, ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To ngin ïatreilang da ka jingsuk iwei ha iwei pat. Ko Khun langbrot jong U Blei, me ba kynnoh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot jong U Blei, me ba kynnoh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot jong U Blei, me ba kynnoh ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha kmie U Khun langbrot jong U Blei, ha kmie ba kynnoh ïa ki pop jong ka pyrthei, sa kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong U Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shongkot ban rung ha ka ïing jong nga. Hynrei shu ong ktien bad ka mynsiem jong nga sa khiah hi. Mary ïa lade haduh khuid kawai. Ko Trai Blei bakhraw, nga mane ïa me, ba ïaroh pyndon burom, ko Blei ko Kynrad. Nga dem nga mane. Trai Jisu ba ïeit, ngi sngewbha ïa me. Ngi ïaroh bad ngi pyndon burom ïa ko Trai ha kane ka khyllipmat. Khublei shibun ko Trai na ka bynta ki jingdon jong me ryngkat bad ngi iwei pa iwei ha kane ka por. Jisu ba ïeit, ngi ngeit skhem ba me la wan rung hapoh ka dur jong ngi iwei pa iwei, ha ka dur jong ka kpu ba dei bad ha ka dur jong ka waiñ. Bad ngi ngeit skhem ko Trai, ngi la pdiang ïa ka met bad ka snam jong me hapoh ka dur jong ngi iwei pa iwei. Jisu ba ïeit, ha kane ka khyllipmat, mynta me la wan hapoh ka dur jong ngi iwei pa iwei da ka jingkmen kaba khraw bad da ka jingngeit kaba khraw. Ngi aiti baroh ka jingthmu jong ko Trai ha khmat jong me ha kane ka khyllipmat. Ko Trai Jisu, ha ka gospel jong u Lukas, me la hikai ngi, me la kular ïa ngi pan bad phin sa ïoh. Kat kaba ngi pan da ka jingngeit kaba khraw, phin sa ai ïa ngi. Ha kane ka por ko Trai, mynta me la wan shisha hapoh ka dur jong ngi iwei pa iwei. Ngi aiti baroh ka jingthmu jong ngi, ngi aiti baroh ka jingsngewsih jong ngi, ngi aiti baroh ka jingpang jingshitom jong ngi, ngi aiti baroh ka jingtieng jong ngi, ngi aiti baroh ka jingim bad ka jingkyrpad ka dang ïakynduh ka jingim jong ko Trai ha khmat jong me. Ko Trai Jisu ba ïeit, pynlait ïa ngi na baroh ki bor jingbymman. Pynkhoit pynkhiah ko Trai na baroh ki jingpang jingshitom jong ngi. Kam kyrpad ko Trai ha kane ka khyllipmat, ngi duwai na ka bynta kito ki briew kiba dang shim bynta ïa kane ka Mass bakhuid online na ka ïing ka sem jong ki lane na ka hospital. Katba ki dang shim bynta ïa kane ka Eucharist da ka jingngeit kaba khraw, ai ba kin ïoh ka jingkhoit jingkhiah met bad mynsiem. Ko Jisu ba ïeit, ba ka gospel mynta me la hikai ïa ngi iwei pa iwei ba ngim dei ban tieng ïa kiwei, ban leh ïa ki kiba bha, ki bam, ki kam babha. Ko Jisu ba ïeit, phai ka bor jong ka Mynsiem Bakhuid halor jong ngi iwei pa iwei, ba ngi baroh ngin ïoh kata ka jingshlur ban leh ïa ki kiba bha, ki kam babha. Kumjuh ha kane ka por ngi kyrpad ïa me ko Trai ban ïarap ïa ngi iwei pa iwei, ba ngi baroh ngin kyrthuh ïa ka jingim bad ka jinglong jong ka Agnes bakhuid. Ngi baroh ngin ïoh kata ka jingshlur ban kyntait ïa baroh ki pop. Ngi lah ban ïehnoh ïa baroh ki pop bad ngi lah ban im kaba ka jingim kaba thymmai, kaba ka jingim kaba khuid. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 Jisu, haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia, Jisu, haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, haleluia, Jisu, la, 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 la. Haleluia, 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 Jisu, la, la, haleluia, haleluia. Haleluia, haleluia. To ngin ïa duwai. Ko Blei, me uba la ai ha ka Agnes bakhuid ïa ka pansngiat hapdeng ki riewkhuid, na ka bynta ka jingjop ba ar syrtep jong ka ha ka jinglong sotti bad ka jingïap martyr. To ai, ngi kyrpad, ba da ka bor jong kane ka sakramen ngin lah ban jop da ka jingshlur ïa ka jingsniew baroh, bad ba ngin ïoh ïa ka burom jong ka bneng. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. U Blei badonbor baroh un kyrkhu kyrdoh ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. To leit suk bad ïaroh ïa U Trai da ka jingim jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. 520. 520. Kam jong me kiba khraw ko Trai, bad mynta bad junom. Kam jong me kiba khraw ko Trai, bad mynta bad junom. Ka mariang ka pynbna ki kam ba jong me, dei bad klur bad ka sngi, kam Trai, bad mynta bad junom. Ka burom ha u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Kumba la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa u Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.